Ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na ka kitab Exodus nongïathuhlypa. Kitab Exodus shaphang ka jingpaw jong U Blei ha u Moses. Haba U Trai U Blei u la wan sha u Moses, U Blei u la ong ïa u, loit noh ïa ka juti na ka kjat jong phi, namar ka jaka kaba phi ïeng ka long kaba khuid. Ban ïohi ïa U Blei, ban ïoh mad ïa U Blei, ngi donkam ïa ka jingpynkhuid ha ka dohnud jong ngi. Ngi donkam ban ïeit shitrhem ïa U Trai ha kata ka dur. Ngi donkam ban aiti ïalade ha U Trai ban ïoh mad ïa u. Kane ka long ka jingkwah jong U Blei na ngi iwei pa iwei. Ngi lah ban ong jingpynlyngkhuid. U Trai u pynlyngkhuid ïa ngi. Bad balei? Ngi lah ban kynmaw ïa ka jinglong jong u Adam bad ka Im. Shuwa ba kin leh pop, ki long kiba lyngkhuid. Bad kim sngewthuh ba ki long kiba lyngkhuid. Bad ha kata ka jinglyngkhuid jong ki, ki la sdang ban ïoh mad ïa U Trai, ki la sdang ban ïohi ïa U Trai, ki la sdang ban ïohsngew ïa U Trai, bad ki sngewjuh sngewjan bad U Trai. Jinglyngkhuid. Mynta u Moses u ïeng ha khmat U Trai, bad u ïohi ïa u saiñium bad mending, hynrei U Trai u ong, ap shuwa. Loit noh ïa ka juti na ka kjat jong phi. Pynlyngkhuid ïalade, kane ka long ka jingmut. Pynlyngkhuid ïalade ka long ka dak ka shinruh jong ka jingkhuid jong ka dohnud bad ka mynsiem. Bad ha ka gospel lada ngi sngap bha mynta ka sngi ngi ïohsngew, Jisu la ong, un buhrieh ïa kiei kiei ba maïan na kiba stad. Na kiba stad kiba don ka bor jong kane ka pyrthei. Pynban un pynpaw noh ïa kiei kiei ba maïan sha ki barit baria, sha ki khyllung khynnah. Bad ngi tip ynda la kah ïa ngi, ngi baroh la wan sha kane ka pyrthei ha ka jinglyngkhuid. Ka long ka khyllipmat bad ka jinglong jong ka jingluilui bad ka jingshida mynsiem, bad ka long ruh ïa ka dak ka shin jong ka jingkhuid. Bad U Trai u ong, haba ngi pynlyngkhuid ïalade na kiei kiei baroh kaba pyntyngngit ha kane ka pyrthei, ngin sa nang ïohsngew shai kdar ïa U Trai ha ka jingim jong ngi. Ngin sa nang ïohsngew shai kdar ïa ka jingmaïa jong ka bneng. Mynta lada ma nga bad ma phi ngim ïohsngew bha ïa ka jingmaïa jong ka bneng, ne ka sur jong U Blei, ne ngim pat lah ban ïohi ïa U Blei, ka daw ka long ngim pat loit noh ïa ki juti na ka kjat jong ngi. Kaba mut ngim pat pynlyngkhuid ïalade. Ka jinglyngkhuid ka long ka por ba ngi sdang ban ïohi bad ïohmad ïa U Trai kum Adam bad ka Im. Ko hynmen ko para, ha kane ka juk kaba mynta, ki briew baroh ki ïaleh ban nang pyndap da bun kiei kiei baroh ha ka dohnud ka mynsiem. Ka dohnud jong ki khyllung khynnah bad ki rangbah, ki baheh bahaiñ baroh, ka long kaba dap da ka jingtyngngit jong ka pyrthei. Kaba nang dap da ka jingtyngngit jong ka pyrthei, kaba long ka jong ka jinglong pyrthei mynta, ngi ngop shi ngop ha ka jingsniew bad ngim lah ban ïohi ïa U Trai. Ngi hap ban loit noh ïa kiei kiei baroh kaba pynsniew ïa ngi, kaba pyntyngngit ïa ngi, kaba pynjngai ïa ngi na U Trai. Baroh ma ngi ngi don hapoh jong ngi ïa ka jingïaleh ban lum, jingïaleh ban lum, jingïaleh ban piam ïa kiei sawdong jong ngi. Kata ka jingïaleh ka pynjngai ïa ngi na U Jisu. Bad mynta U Trai U Blei u ong ïa u Moses, lada phi sngewtynnat bad lada phi kwah ban ïohmad ïa nga, te loit noh. Pynlyngkhuid sa shisien. Pynlyngkhuid sa shisien. Leit phai noh sha kata ka jinglong ha kaba u Adam bad ka Im ki ïohmad ïa U Trai. ki sngew shngaiñ, sngew ïalam paralok, bad kim pat don jingtieng ei ei ha ka por ba ki dang kiba lyngkhuid. Hynrei ka khyllipmat ki la leh pop, ki la sdang ban lehraiñ, ki la sdang ban tieng, bad ki la phet ri ïa lade na U Trai. Ka pyrthei kaba mynta ka phet ri na U Trai. Ki buhrieh ïa lade na U Trai. Ki briew ki kwah ban buhrieh ïa lade na U Trai. Kim kwah shuh ban ïohi ïa U Trai. Wat lada ki pyrshang ban ïohi ruh kim ïohi shuh namar kane ka daw. Namar ka pop ka kynrei ha ka dohnud ha ka mynsiem jong ki briew. Ka pop ka roi ha ka dohnud jong ki khynnah. Te ngi hap ban long kiba kham riewblei. Ngi hap ban im ha kane ka pyrthei da ha ka jingriewblei, khlem bit kano kano ka pop. Kumba u Francis de Sales bakhuid u kynduh ïa ngi baroh ban im ïa ka jingim ba riewblei, ha kaba ïehnoh ïa ka jingtynjuh ka jingpynshoi jong ka pop. Kane ka long ka jinglong kaba U Trai u thrang na ngi ba un dup lah ban pynpaw ïa kiei kiei ba maïan ha ngi, ba ngin dup long kham riewblei, ngin dup long kham khuid, ba ngin dup long ki khun jong U Blei. To ngin duwai na ka bynta kane ka jingaiei. Ko Trai, pynpaw ïa kiei kiei ba maïan ha ngi, namar ngi long khyllung khynnah, ba ngi don ka jinglong khyllung khynnah, ba ngi long lyngkhuid ha ka dohnud jong ngi, lait na kano kano ka pop, lait na kano kano ka jingsniew. Duwai na ka bynta kane ka jingaiei, khnang ba ngin sa sdang ban ïohmad ïa U Trai ha ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, bad ngi mane ïa me namar ka jingïeit sbun jong me. Pynlong ïa ngi ruh ba lyngkhuid, lait na ki pop, lait na ki jingsniew, ba ngin sngewkhuid ha ka dohnud, ha ka mynsiem, ban ïohi, ban ïohmad ïa kiei kiei baroh kaba me pynpaw ha me, khamtam eh ïa ka jinglong doh, jinglong snam, ha kaba me la wan shong sah hapdeng jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.